Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u kdew ïa ngi ka ïing ka sem kaba kham kyrpang. Ka ïing ka sem kaba don burom. Ka ïing ka sem ba don ka jingkyrkhu. U Blei u angnud na ka bynta baroh ba ngi long dkhot jong kata ka ïing ka sem jong U Blei. Mynta ngi don ka ïing ka sem jong ngi, bad na ka ïing ka sem jong ngi, ngi dei ban her sha ka ïing ka sem jong U Blei. Peit ïa ka jingpule na ka Exodus mynta ka sngi, na ka kitab Exodus. U Blei u la ïaleh shitom ban ïalam ïa u paid Israel sha ka ïing ka sem jong u. U la sei ïa ki na Egypt, nangta u dang ïalam ïa ki sha kata ka ïing ka sem. To na ka bynta kane, ki hap ban ïaid lyngba ka duriaw basaw. Ki hap ban ïaid lyngba ka ri kynjah na ka bynta 40 snem ban poi sha kata ka ri ba la kular. Ynda la poi sha kata ka ri ba la kular, u paid Israel un kylla long ki khun jong ka ïing ka sem jong U Blei. Te u ri sumar ïa ki ha lynti. Bad kim khuslai, kim tieng ei ei, namar ka bor U Blei ka ïalam ïa ki. U Blei u la phah ïa ka lher na mihngi ban ñiad noh ïa ka duriaw, ban pynkhlad noh ïa ka duriaw arliang, khnang ba kin dup ïaid suk. Ïa ki kali thma jong ki nongshun u la pynjot. Haba ngi long ki khun jong ki ïing ka sem jong U Blei, U Blei un peit ïa ngi, un sumar ïa ngi na kano kano ka jingma ha khmat jong ngi. Ngi hap ban leh aïu? U Jisu u hikai kumno ban long kita ki khun bad ki dkhot jong kane ka ïing ka sem, ka ïing ka sem kaba U Trai u kdew, kaba kumno? Ka ïing ka sem kaba U Jisu u kdew ka long ka ïing ka sem jong ka hima U Blei. Ban long ki dkhot jong kane ka hima U Blei, U Jisu u kdew ba ngi dei ban long kiba leh ïa ka mon jong U Blei. Ngi hap ban nang ban leh ïa ka mon jong U Blei. Ha ka gospel jong u Ïoannis iwei ka dar U Jisu u la ong, lada phi pdiang ïa ka, phin kylla long ki khun jong U Blei. Lada phi pdiang ïa ka mon U Blei, lada phi shahshkor ïa ka ktien jong U Blei, ngin kylla long ki khun jong ka hima. Ngin kylla long ki dkhot jong ka ïing ka sem jong U Blei. Haba ngi kohnguh ïa ka jinghikai jong ka balang bad ka jinghikai jong U Blei ha ka balang, ngin kylla long ki dkhot jong kane ka ïing ka sem, ka ïing ka sem kaba ïar. Nangta U Jisu u dang kdew ha ngi ba ïa phi ïa ngi iwei pa iwei ngi dei ban long ki dkhot jong kane ka ïing ka sem da kaba kohnguh ïa ka mon jong U Blei. Nangta U Jisu u ong, ha kane ka ïing ka sem ka don ka jingkmen, ka don ka jingsuk, ka don ka jingïeit, ka don ka bor kaba ngim lah ban mutdur. Bad U Jisu hi un sa pynbiang ïa ngi da kane ka bor. Nangta shuh shuh haba ki hynmen ki para bad ka Maria Theisotti ka kmie jong u ki la wan ïakynduh, U Jisu u ong, mano ba dei ki kmie ki kpa bad ki hynmen ki para? Ki long ki synran. Te U Jisu u kdew, um shym la pynduna ïa ka kyrdan jong ka Maria Theisotti kum ka kmie jong u, hynrei u la kyntiew burom ïa ka kyrdan jong ka Maria Theisotti. Palat ïa ka jinglong kmie, u la kyntiew burom ïa ka Maria Theisotti bad u la ong ïa baroh ki paidbah ba kane ka long ka synran ba janai jong U Blei. Ka Maria Theisotti ka long ka kmie jong U Blei, ka long ruh ka synran jong U Blei. Ka la kha ïa U Blei, nangta ka la bud ïa U Blei, ka la kohnguh ïa U Blei, ka la leh ïa ka mon jong U Blei, bad ka la pynlong ïa ka ïing ka sem jong U Blei da ka jingkohnguh jong ka, da ka jingïeit bad ka jingïaid ryndih bad ka sur jong U Blei. Ko hynmen ko para, kaei ka jingkoit jong U Blei? Ngi baroh ngi don ki ïing ka sem pyrthei. Ngi baroh ngi sngap ïa ka ktien U Trai mynta na la ki ïing ka sem. Ngi dei ban puson ïa lade. Hato ka ïing ka sem jong nga ka long ka ïing ka sem jong U Blei? Hato ka ïing ka sem jong nga ka ïadei dur bad ka jinglong bad ka burom jong ka ïing ka sem jong U Blei? Hato ka ïing ka sem ka ïadei dur bad ka hima jong U Blei? Phi kum u kpa, ka kmie bad ki khun phi dei ban puson ïa lade. Haduh katno nga lah ban ong, hooid, nga long uba kohnguh? Haduh katno nga long uba leh ïa ka mon jong U Blei? Haduh katno ngi don ka jingsuk? Lada ha ka ïing ka sem jong phi ka don ka jingsuk, ka jingkmen bad ka hok jong U Blei. Namar U Jisu u ong, lem bad u Paulus bakhuid, ka hima U Blei kaba mut ka long ka jingsuk, ka jingkmen bad ka hok ha U Mynsiem Bakhuid. Peit ïa lade, peit ha ka ïing ka sem jong phi. Haduh katno phi don jingsuk? Haduh katno phi don jingïeit markylliang? Haduh katno phi don ka jingkmen ha U Mynsiem Bakhuid? Haduh katno phi long kiba leh ïa ka mon jong U Blei? Haduh katno phi shahshkor ïa ka ktien jong U Trai? Haduh katno phi ïaleh ban ïada ïa ki ïing ka sem ban im ha ka hok? Haduh katno phi kyntu kynpham ïa ki khun ki kti ban ïaid ïa kata ka sur jong U Blei? Haba phi don kane ka dak ka shin jong ka hima U Blei, phi lah ban ong, hooid, ka ïing ka sem jong ngi ruh ka long ka ïing ka sem jong U Blei. Mynta ka sngi U Jisu u kdew ïa ngi iwei pa iwei, u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban pynlong ïa ka ïing ka sem jong ngi kum ka ïing ka sem jong U Blei, kaba mut ïa ka jinglong jong ka hima U Blei. Haba ngi don ka jinglong jong ka hima U Blei ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, ngi pynkyntang bad ngi kyntiew burom ïa ka ïing ka sem jong ngi katkum ka jingangnud jong U Blei. Bad hangta ka bor U Blei kan treikam. Haba phi duwai mynta, haba phi shim mynta ha kane ka Eucharist bakhuid lem bad kane ka Mass online, phin sa ïoh pdiang ïa baroh ka bor, ïa ka jingaiei kaba phi pan ha khmat. Namar balei? Da kaba shong ha ka hima U Blei phi dang duwai. Da kaba shong ha ka hima U Blei phi shim mynta ïa ka jingkñia bakhuid jong U Jisu. Ha kaba shong ha kane ka hima U Blei phi dang kyrpad na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ. Hato U Blei un ym sngap? Un sngap ïa phi. Un jubab ïa phi. Un kyrkhu shuh shuh ïa phi. Te kane ngi long kiba don bok lehse kawei pat kawei ka liang namar ngi sdang ban pynkyntang ïa ki ïing ka sem jong ngi da ka jingriewblei. Bun ki khun ki pynkhreh bha ïa ki ïing ka sem na ka bynta ka Mass bakhuid. Bun ki khun jong ngi ki la sdang ban pynkyntang ïa ki ïing ka sem jong ngi. Bad ki la sngew shongkhun bad ki sngew mynsiem haba phi shong ha ïing ka sem jong phi ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid. Kane ka dei ban ïai bteng. Kane ka dei ban ïai bteng man ka sngi, man ka khyllipmat. Ka ïing ka sem jong phi ka dei ban long ka hima jong U Blei. Haba u kpa bad ka kmie bad ki khun ki ïatylli bad ki ïaieit, ki ïaburom, ki ïapan map haba don ka jingduna, ka jingbakla, hangta ka bor jong ka hima U Blei ka la jan bad ka la wan hiar. To ngin long ki synran jong U Jisu. Hato U Jisu u lah ban peit ïa phi long kpa, long kmie bad ki khun samla bad khynnah ban ong, peit, une u long u synran jong nga. Peit, une u long u hynmen jong nga. Peit, kane ka long ka kmie jong nga. Kane ka dei ban long ka jingkoit jong U Blei na ka bynta jong ngi. To ngin puson ïa lade. Haduh katno ngi long kmie jong U Blei? Haduh katno ngi long hynmen ki para jong U Blei? Haduh katno ngi long ki dkhot jong kane ka ïing ka sem jong U Blei ha kaba kohnguh, ha kaba duwai? Lada don ka jingduna, pan bor na U Jisu ba ngin dup lah ban ïaid lait na kane ka duriaw basaw, ba ngin dup lah ban ïaid lait na kane ka ri kynjah ban poi sha ka ri Kanaan kaba U Trai u la kular na ka bynta jong ngi. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynshlei ka ïing ka sem jong ngi ba kan long ka ïing ka sem kum ka hima U Blei, ba ka ïing ka sem jong ngi kan dap da ka jingsuk ka jingïeit. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba ïeit ba toi ha kaba ngi duwai na kane ka hima U Blei kaba kyntang kaba khuid. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.